Kidon lai teli kimat jing duai ba umun sim khoj ublai ubu aga donut janga ya ka bangan yok ban duai hakani ka por ka bakenta kimat jing duai ka baningkong kidon na preng jung pi kilong kpa kidon na preng jung pi kilong kami pi ngau thai pi ngau tlot pi ngau swai ban shakrio trai kamen sim jong pi trang pi sliang ka donut jong pi i yo try handray kene ka dok pat ka telot pi ngau telot pi man thai ban shakrio try kene ka por na ong ye pi hakanu ka jaka ka ba pidon pediang ngari ka jing duai ya ka bangin yo ban kersyani pi ka jing duai ngine pendam ka jing duai na ka banta ka jong pi bat na ka tu ka jaka ka ba pidon ublay un pensyait bori pi ublay un kersyan bori pi ublay un yarap ye ka jinglong telat ka jong pi ublay un pa yu mun simkhoi un yarap ye ka jinglong telat jong pi ban syakri o hakane ka por ngan duai na ka benta ka jong pi ka baar ngen duai na menta jong pi kilong kami kilong kpa kilong ying kilong sam ki bamdan ka jing ngau thu jing mot ki don na preng yung pi kilong kami kilong kpa shikurim shibatang pim ya dei jing mot hakane ka por ngan kersyani pi ngan pendam pi haka jing duai ba pinyo ka jing ngau thu ba pinyo kata ka jing shampang ba pinang ban ya dei jing mot ba pinang ban ya i shikurim shibatang jong pi pintei ka ing ka jong pi ba ka ing ka jong pi kan dap da ka jing kemen bat da ka jing sok da ka jing e kabalai ka bagini duai hakani ka por ka bekanta ngin duai na ka banta jong pi bal syate syakom haki bor jong soitan pila syangat haka jar jong soitan ka donut jong pi ki jingmut jong pi ka jingem jong pi pi don hai kendri jong soitan pi im haka jingem ka basneo hakani ka por ngan kersyan ngan pendam haka jing duai na ka banta ka jong pi ba pinyo ka jing pelai ya baka snam ka jong jisu kan tap ya pi ka snamu jisu kan tap ya pi ka don ka bor ka snamu jisu ban pelai lui ipi hakani ka por ka bekanta ti shua ka bangan ya pendam ha jing duai na ka banta kini ki lai tli ki mat jing duai ba mun sim ko yubu aka donut jonga hakani ka por ka bangan duai na ka banta ka jong pi ti shua ka bangan ya duai haswa ka bangan duai nga pedeng sngo bahai pi kilong kpa kilong kami ki konsam la ken tebat shen rang de ka jing e ka jong try de ka jing e ka jong jisu de ka jing e belai ka banga pedeng e nga pedeng sngo bahai pi ngai ku belai pi ha ka kerteng ka bathiang bat ka baim ka badan ka bor ka jong try jungi baulang jesus christ nga yaweri pi bat nga kentu ye pi hakanu kanu ka jaka ka bapidon shimenta bat nga hakane ka por syong haka jaka syong jong pi bat to penrit yeladi hakamat ublai ubakrau bor ubadan bor ai ka donut jong pi syau jisu bread how blai kane ka jingem ka jong pi how pi syong haka jing duai hau pidon na kikijat jong jisu to tiap ngide benang ban penret ya de ngide ban penlong kumu khunlung hakamat ublai ba i jonga jong pi habangi khot kerpat ya ka kerteng ga jengo namar ka kerteng ga jengo ka kerteng ka badan ka bor ni hap penret ni hap penlong kumu khunlung hakamat ka jong blai de hakatu ga jaka ko pidon to shiman tahani ka por pendrit ila dia kamat ke jong try pendam ila dia hakamat ke jong try hakani ka por ka wa ban ong yifi haswa ka bangan duai mata jong pi kadon ki kintin ka bau try bu ka donut jonga ya ka bangan yo ban ya selok yifi ngin ai ka jingya selok hapdeng jong pi hadin nang ta ngan sa pendam ngan sa bu
haka jing duai namata jong pi ko kilong kpa ko kilong kami pi yo i la di bat pi tip i la di pi ngau thu i la di pi champang i la di baga jing em ka jong pi haka taga jing em ka ban shakriyo trai pi talot hoi pi trang ban shakriyo belai kaman sim jong pi ka i yo belai kaman sim jong pi ka shap ting yo trai pi kwa ban pule bible pi kwa ban but yo belai pi kwa ban le ka mon jo belai henry kawan ka jingale ka jing em jong pi haki por ba pi mut ban pule bible hawa pi pule ka bible pi cho samthia haki por ba pi mut ban duai ru pi sngo bun kam haki por ba pi mut ban shakri o trai ki kam bade ki kedeu yi fi pi sngo tolot bat pi i la deru pi man thai bat pi i la deru pi sngo suai baga taka jing shakri jong pi o belai kala hiar ko kilong kami ko kilong kapa syarai bahaya ladi syarai bahaya ladi kamlong ye pi ko long kapa be e ko long kami be e kam de yang ai pi bangin telhat ban shakri utrai bangin man thai ban shakri utrai kadai yang a kadai ye pi bangin long ki ba climb de bapin long ki ba climb ban shakri o jisu ketien jong blai ka kran shime ka bible jong pi ketien jong blai ka kran yang alam ye fi na ke Ephesus riulu nang nakhot ke ba chipeu hakaba why no tolong pi ki ba climb how try but hakata ka bor ka jing climb ke jong hakaba why no ai bagane ka jing em ka jong pi kan long kata ka ba climb hakata ka jing em ka ban shakriyo try hakaba why no tolong pi ki ba climb haka jing em ka ban but yo jisu tolong pi kita ki ba climb ban le e ka mon ka jong jisu tolong pi ki ba climb kata ka jing em ka ba kan jaman siap lada ka do ka telot lada ka do ka thai lada ka do ka man thai ka man sim kan om man thai ka man sim kan om telot ka man sim kan om swai kolong kami kolong kapa kisngi ki bagi em kisngi ki ba ek katma ka jonga katma ka jongpi om dei ka snam Henry ka jingalet ka dok bat mensir mut ba bangin yalet persyak ye ka jing telot ye ka jing suai ye ka jing mantai ye ka jing suai ka jing mantai bangi de ban yalet persyak ye kene to yaksai lada pi yaksai pinjab ye ke lada pi yaksai na pinjab to yaksai naduk menta kolong kapa kolong kami tolong pi kiba climb how try what tolot ban shakri try what man tight ban shakri try what singo swai ban shakri try long pi kiba climb yakun tang ek pule ke ketien ke job lai pusone ke ketien ke job try snap ye ka ai ba ka ketien job lai ka kran ye ka jing em ka jonga ka jong pi bat to ko ngok ye kata bat to lek ye kata ngan Krisyan ye pi ngan pendam ka jing duai naga benta ka jong pi hagani ka bor ka bakanta ka baar ka bangadon ka jing slok hagani ka bor na menta jong pi kilong pa naga benta jong pi kilong kami
bakalong yin kalong sam jong pi kam don ka jing sing thu jing mot kam don ka ta ka jing e kam don ka ta ka jing sok kam don jing kemen pi don tang kita ka jing kuslai ka jing khia man siam ka jing khia jing mot ka jing thang man siam pi don tang ka jing sau si ka daw ka long ba phim ya dei jing mot ha ka ne ka por nga ong pi ko long pa ko long kami ha ka no ka jaga ka ba phi dan lada piu i ladi phim ya dei jing mot shikurim shibatang sngoba syang baro arngot ha ka ne ka por ngan duai nam ta jong pi ko long pa lada piu i ladi phim ye de jingmut bat kalok ka jong pi golong kami lada piu i ladi phim ye de jingmut bat ulok jong pi tengah ong e pi wan baro arngot syang haka jaga ka ba pi don bangan yo ban duai na ka banta ka jong pi bangan krisyan na ka jing duai na ka banta jong pi ha ka ni ka por ka ba kenta pet nga ong pi kilong ka pa pet nga ong pi kilong kami ni don kam ka jing so ni don kam ka jing de jing mon ni don kam ka jing ye ka tien ka job lai ka kran ni ngai pi Filipi ar long na khot ka ba ar upol ong kum ni to pin pendap no e ka jingkemen janga ba pin yalong ka ju ka jingmon ka ju ka jinge i ki ba shimen sim hi ki dai jingmon kolong ka kolong ka me to pin yo ka wai ka jingmon to pin yo ka wai ka jing i ka wai ka jing i kolong ka me burang nhiều cor khen cor nhiều lọc trong pi kolong kapa eat sharai suman kedop ika lok ke trong pi ika lok ke trong pi bread no ki jing bom siao thu na pi bread no kini ka jing bom ya de jing mut bread no ye kine wat pediang ye kine wat ya theo ge jing dunai i wei le i wei ni dan kam ke jing amam bat ke jing so u amos sukran pule kita pinlam kitab amos lai lenong ke dekat ke balai hatu arngut kin ya yai lang lem da kin ya dei jing mot kumno te kin ya yai lang pi menta kolong kapa pi don kalok kolong kami pi don ulok dalada pim ya dei jingmot arngot pi ya yai kumno te pi ya yai hab don kam ya pi ban ya dei jingmot ban ya sngo tho jingmot ban ya ye pediang em ngani jing duai syang jika syang jong pi ka bangan yo ban duai na ka banta ka jong pi ka balai ka bangadon ha ka por ban yesulo ki don na pedeng jong pi ka bala syak te syak khom hau soitan hai kinji jong soitan hai ke jing sni wa bunjat jong soitan tengah ongi pi ha ka por uji sula janwan ke jirong no kala janwan lala pi buteng ban pediang ke snamu jisu ba pin yo ka jing pelai yo pin syak kan tat ko mustai naga khamat ka jong trai u jisu wan khnang naga banta ka jong pi ban khot ya pi ban ya weri pi naga jing kala ka bamon ban kendia no naga jabes new baro upol hikaya ngai pi pule kata pin lam
Thessaloniki benikong san dekat ke baar puan. Uong to pin kendia no naki kenja besniu bara. Lada piu ladi ba pi kumle ke besniu. Bat pi kum tuj ke besniu. Piu ladi pi la kum bakla ke besniu. Lada piu ladi pidang yai le ki kam ke besniu. Pidang yai im ki kam besniu. Pidang yai yang ki kam ke besniu. Pidang kongo haki kam besniu. Pidang syate syakom haki jingsniu bunjai jong soitan. Hakane kapor. Ong ka ketien jong trai. To pin kendia no. Naki kenja besniu. Baro. Penyeklat yeladi. Penkenrian yeladi. Kendia no. Naki kenja besniu. Baro. Penyeklat yeladi. Naka besniu. Kendia no. Naka besniu. Haga ni kapor ke bekenta. Ika bangiyok bantuai. Naka bentah. Ke jompi. Ketien jo belai ke keren. Upol hikai ngai pi. Syakinong rom. Kat ar dekat ke baar pawai. What I bon job ime de ke besniu. Henry to job ime ke besniu. Bat dah ke babha. What syak baka besniu kan dia ban sin syar ke jingmut jongpi. What syak baka besniu kan dia ban sin syar ke donut jongpi. What syak baka besniu kan dia ban sin syar ke jingem ke jongpi. What syak baka besniu kan dia ban sin syar lot iki met ki dekat met ke jongpi. Iki jingem ke jongpi baro. What I ban job me de ke besniu. Hari to job me ke besniu ban de ke baba. Katawa ketin jong try. Kalau sai Aral nang nakot ke baar pawai. Wat ketwa. Wat mat. Wat tebay ke besniu. Wat keta. Wat mat. Wat tebay ke besniu. Wat keta syu. Wat mat syu. Ya ke besniu. Lada piu ladi. Pidang dikiat. Wat dikiat syu. Haga ni kapor. Ngan kersyani pi. Ngan pendama jing duai. Naga bentah ka jong pi. Kan syau ya ka babha. Haga jing em ka jong pi. Kan syau. Ika jing baha ka jong belai. Haga jing em ka jong pi. Pulih kita apin lam. Naga gospel jong Lukas. Henry ulunong dekat ka ba. Sapusan. Ubriu babha. Usai ka babha. Naga jing kan syau babha ka donut ka jong. Ubriu baman. Usai ki baman. Naka jingkan syau baman ka donut ka jawa. Kan syau ke babha. Pendap ka donut jongpi. Tika jing baha. Bakalong ka ketien jong try. Ai baka ketien jong belai. Kan yo jaka ke donut jongpi. Ai baka ketien jong belai. Bakan don jaka haka mensim ka jongpi. Ai baka ketien ka jong belai. Kan dalam tit, kan dalam dok, long snam haka jingam ka jongpi. Ai baka ketien jong belai. Kan don jaka haka jingam ka jongpi. Haka ne ka por ka bakanta. Kini ki lai tili ki mat jing tuai. Bau mensim utrai bu ka donut jaka. Ka bangan tuai ne ka por. Ngan tuai ne ka benta jongpi. Haka ni kapor kolong kapa, kolong kami. Haka ni kajaka ke mapidan. Pisingau telot ban syakri utrai. Ngan duai na mentah jompi. Tuin ya duai lang. Haka ni kapor. Kebaning kong ini duai. Na mentah jompi. Kilong kapa kilong kami. Kiba telot ke jing duai. Kiba telot ban syakri utrai. Kiba telot ban empat utrai. Haka ni kapor. Tuin ni duai mentah jompi. Try jiso. Ablay jomah. Ngaduai mata gini kilong kapa. Ngaduai mata kilong kami. Try arab iki. Try Israel iki. Kau belai ngaduai kau pame. Ikan ikan
telot ke jongke balik di snow time jing man shakriya me hakane ke por ke dua me ke ding jing revival ke ding ke zaman sai me khoi jome try rabe ke try smile me ke wen ke jing telot jongke wen ke jing thai jing man shakriya me hakane ke por ke dua ke ding ke revival ke jome ke dia man khtai ke nado man ta try kinam telot suban shakriya me kin snow like brave me klein ko pa ban bot ya me ban shakriya me try rap ni kelong pa kelong kame nado man ta try kinam man ta cho kinam man ta chi ban shakriya me kin long ki brave me klein man shakriya me try rap eke try is na lam eke kerteng jisu ngapan kine bara kabaar ngine duai na kabanta jong pi kilong pa kilong kame ba kaing kasam jong pi ko meningales lok efi bat ka jing bam yade jing mot jong pi hagane ka por nga ong efi la de pi don arngot pi shong pi snap yanga dengan ong efi bat ko kong bat iga kti ulok jong pi ko ba bat iga kti kalok ka jong pi but ni jing duai jong hagane ka por ong try jisu yarap yangi ngiwana khamat jome mele penya so yangi ngilalong shikurim shibatang ngilalong kawai ka dok kawai ka sna ko try jisu ablay jonga yarap yangi bangini yo kawai ka jingmot kawai ka jingi ie begini long shiman simi beginang ban yade jingmot try de song ingi haga jing ie yarap lamingi ko blai kabangila ban te ka ying ka jongi kabangila ban yalame ki ka sam jongi kabangila ban sharai ki ka sam jongi de ka jing ie yarap jisu yanga yarap jisu yangi nado menta begini singau thu jingmot ka begini i begini yo kawai jingmot ka begini yo kawai ka jingmot kawai ka jing i ka begini long shiman simhi pensyat bor jisu yangi kersyan bor jisu yangi nado menta ngini i shikurim shibatang jongi ngin tei kaying jongi ngin shakriya me ngin i me ngin ko ngo me ngin bud me ko blai shibun jisu na me ngapan kini kerteng jisu ngangai pi bud kini jing duai jonga utrayan lagi kambang happy kilong pa happy kilong kami in duai na mata jupi la shat te shat kom ha ke jing riam ke jing sniu jong soitan la le pikwa ban yo ke jing pelai ha ke ne ke por ke bekenta pediang ke snam jisu to ini duai mata jupi Hallelujah, rabababa shandi, lima sokorobo kayan daraba shandi. Trying a duai ko pabi jonga, ko trying ki bring ba shate, shako me ki bon jonga jing sniu jonga ki portray, balik jing tala jonga ki portray, balik jing boitab jong soitan, hagan ki bekanta balik duai ko pabi, beka snom bekan tak beki ko try, ke snom bekan tu ki blay jonga hallelujah. Ikin tri ki jing sniu baro ko try, ikin tri jong soitan ki por ki bekanta blay be jonga, kana ke dia aki, hagan ki tek meu jis dengan pelai loi kini mesim ke berkodor ko try pada mi ke preu try pada mi ke lang pa try pada mi ke konsamla try pada mi ke por ke kenta ni ke begini snya ke bor pelai ke jame kini snya ke bor ke jing pelai ke jame kini snya ko try ke jing kta ke jame kini snya ke ding ke jame sai me khoi jame kini snya ko try oh blai jonga hallelujah Oh Rabashande Ralama Sokoraba Kayanda Rabashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Rabababa Shande.
Kadan ka bor ka snam ka jome. Kadan ka jing pelait ka try ne kenta. Pediang ka beram ka banga Aisha me ablai be. Name ka try ngapan kene baro. Kerteng no Jisu hala kertaru di. Amen. But amen. Ublen ker kuifi. Ublen lagi kamba. Leng bagi jing duai. Hagani ka bor ka kenta. Ngin se kendo. Hawe pat ka bor. Namata ka beram ka jom play.